Kajingile kai cricket kabakari India kalong kari kabawan kham shakmat hakmat jong kiwe pat kiri jong kaperthai kalong kajat jingile kai kabalara bhai kanam jong kari India. Kane kajat jingile kai la Sdang menta ke Sngi Nongkhrah Nongpo Haribhoi district kabala penlong da Meghalaya Cricket Association bat kabala peniai da Haribhoi district cricket association Haka ki klub baper gilawan banishim benta. Kaneka inter-district cricket tournament under 23, lapenong haki arteli ki jaka Hagaro Hills bat kawaipat Hakasi Janja Hills bat kiba job na kineki arteli kini khuni kanam ladu jonga jala. Hakane kasi lawan ban pli perdai kane kecing lekai dau paim WSM Nongshai ubdeu sirdar joka nongpo Iaka sirdarship haka jingi don langru jong uba Renal Kharkamni ubdeu president jong Haribhoi district cricket association uba Sngi ubdeu rang ba shnong jong shnong Nongkhrah U Armstrong Sangma ubdeu chairman jong tournament committee uba D Marbanyang ubdeu president jong East Khasi Hills Cricket Association uba Michael Kharhunai ubdeu secretary jong Haribhoi district cricket association rengkat ru bat kiwe kiri urang ba bat kinong yalam jong kane ka kanhun Haribhoi district ki tim ki balas Sdang hakane ka Sngi ki kentup ya ke East Khasi Hills district cricket association Pyrshah Iaka Shillong cricket association hakano ko jinakai hakano no kam hakano ko profession kadon kajingburi hakikam boro there is a secret hakane ka por kom ta ka ek secret lane ka ek ka buri kajingjok ko buri kadon no kam ka bangile ngilum kam ban kiu bat banya shikmat bat hakata ka bangi kiu shikmat kadi bandon kajing Sdang bat kane gade kajing Sdang ale ka ek ba sumtang kolong ba ya kane kajing Sdang ngiri ban bu pat ya kajing sheptin lane kajing ting ngiri jingdu jikaban shedin nang bangila ban punurong ya kajing pos niu jongi lakalong hakidong ilakai lakalong ya kaneka RBD CA ya kaba wangla ya kaneka lumpung ban sei ya kitun samla shnang bagan thai ban Pyrshah ka thong jong jingjok lingkat kajing khia bat kumjuro kata ka thong naunda jongpi bat jongi lang baro kade ka thong sha ka jingjok ban pudu ya ki ek basniu hare ban wana apat ya ki ba kuri shibone ka RBD CA ya kane ke initiative ke jompi bat kumjur ka Meghalaya hi berkhoi to ble non ka lembar mopi bat imslam kane ka cricket association ke ban hapori bhoi hapo ke jinglam ki rurong ba ki ron ke jingi jingai bat nga kelmendro ba lomba jungki kinse ya kita ki kun sama umne ban kit kutang hakane ka madan ka bam hangne hapo ribhoi hanre sikwi ke banta bat hadu ki level ki bhe uble non ka lem bat kane ka jingtumu ke jompi Islam kane ka RBDCA bat Islam ni ka Meghalaya Cricket Association ye ka bakadang se ki kun samla bat kumchu banai ya ki galak talenti hakikam ke jambaro kumla pun dalam keman nginile kai ka ban puni ya ke jingha bat kata ka jingha ka dai ka sap ka talen ka badan hapi bat kata ka sap ka talen ke jompi ka pun kring ye kita ki nong pikai ki kun naru ki hap ki beret ki samla bat kumju ye kiwi ki bapikai ban yui ka sap ka talen jompi bat makiru kin punandur ye ka sap ka talen ke jompi Boleh.